ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau. Wadah pedang kejunga ki ikan honya kalitoris kamai hapo kejela Meghalaya baga sarkar kamde ban aila di kalitoris banabar bekinyo let shadu kijaka jungo kai perthai namar baga penduk no ikitrai jela pausilia jingtep bade ke sarkar MDA 1 bala penduk ke hukum bala penmi na ka office u commissioner ke transport shabaro ke DTO ban perking ikali buan nabar. Halo kani ka khon hinyo terap National Awakening Movement mentakas ngi ka khandai trek unai lur kali banyak kendoi ba jigur mirthong bade executive member pe ke trading license hading jingyo i yaki kali tourist ke bana bar ke jilla halo ka jingyo lar ban le shadu ke jaka jingo kai perthai khamdan ke trading license House nam arja khapra de jing tuklar ka khnam ka sarkar klara ban khang hi kali bamde ki Meghalaya registration de kini ka sarkar MDA ka klempin tre kam show yakani Habikran bekla pathai khubor hadim ladap ban kendo yuba jigur mirthong working president ka khnam uba Thomas Pasa lapin pau blade kini kali tourist ke banambar ke jilla ki shaw late na ki jaka bade kimdaran kam satya ke trading license de la sakhi bagini ki kali tourist ke late ru wachi jaka bekendong kenchrat nakaliang ka jongi haka ngi kwa ban pen pau ba nakaliang ka jongi kung ka seng hi ngi pen pau ya jing kershan halor ka jing dawa jong kini ki tourist association ki jongi ban khanglat no ikini kali ki bamdei registered Meghalaya lani ki pita ki banaban ban kamai lailan shaki tourist spot ki bodan hapo jala ka jongi kumu faidin khandian nakaliang ka jongi kum ka seng ho arja khatneu ngila le e study ka kerpang ban but nuksa ya ka jingyai lenti lang ka jingpenya yang tie pot sikim bang ila pharu da ka representation cha ka sarkar ha ka to por ha ka bang ila bu ka jing dawa ka jongi ban khang no ya kini ki tourist ki banabar bakim dei ban yo lat ban rung shadu kini ki tourist spot ban pensangen oki hang no ka jaka ka ba ka sarkar ki ibet khrang ba ki kali ki jongi pada kin yo ban kit pada yaki nak itu ki jaka sha ki tourist destination ki ba fair ba ha ka to por nakaliang jong ka government jongka jela ka jongiru kira nakaliang ka transport department kila adap ban le ban pej ya kata ka sample ma lani kira company chang the support sikim bat kira alap ba hang thiru ki kimju ailat ini kali ki banabar ban le chadu ki tourist spot ban ha ka ba khaddo hi ha ka neutrik bunai fab arja khat phra lamba ka sithi ka ba number com/enf/refo/arjar khatneu/arpulai nakaliang jong commissioner jong transport ula patha ya boro kini ki district transport officer ban check ya kini kali ki bawan nabar ha ki tourist spot ki jongi bat ngila khamilin ti ba kani kam kan urlong no bat ka handai ka wan no collection bat kani kala susah no kala suja no kumto dan nakaliang ka jongi menta ka jingwani kendu jongi ya ka district council lemba jong UM trade kedai bi halor kini kanong remba nakaliang jongi ngi sautu balada kini ki kali kamai ki banabar kilet shadu ki jaka tourist spot le ki jaka jgo kai perthai banya kamai tamut ki ha ba ya pok ki kendon an jongka trading by non tribal regulation kha khandai spasan pusau kamut ki wan ban kamai sene nakata kadaw nakaliang jongi ngilawan kerpat ya EM jongka trade ba intuklar dia kani bat ka discouncil kariban pentikna ba kini ki banabar kam tamen abar ka state kimdei na po ka state ru kimdei ban yolat ban late ban kamai sha ki tourist destination ki bodan po ka jela ka jongi khanang ba kanong rim jongani ka trading my non tribal regulation kha khandai spa san pusau ka badai ban yada ya ka khai ka pateng jong utrai ri trai muluk kan ne bat ngi khmilin ti bana nakaliang ka council kan simkhia ya kan ka banta khanang ba kino ki ba penkheng ya ki kendon an ki baladon apa ka council kan simi ki senjam ki ba biang ban khanglat kumi ni ki jajbre pi kani ka sithi ka ba mi nakaliang transport commissioner ha ba bala tha ki district transport officer ban check ya kini ki suspicious vehicle ni ki kali ki banabar ki barung ki tourist station ka ja no ka dawi ka dei ba hadin ka to kalawan collection kalwan no ka sarkar ka ba thamai kambong yong ka MDA 1 te nadu to kapor wat lada nakaliang ka jongi ngila tho henry kamdon kanu ka jingmi na ka jing tho ka jongi bat kumba ka pau mentai le se
abang ibu kijing dawa ki beper sangan ke MDA government ka la ban wan ra ka jing mentoi ya ki paj ba hi ngi iba kilong le noi kilong stap kalau ngi kren cha ki ubreu ban skor te ka kam dan jum toi su ke de kata hi ba ka du no yes kene ka de ka sarkar MDA ki ba penduk ya kene ka rai kabal ami ne kalian ke transport commissioner's office hau ar jar khat phra neutrik banai war sebab ki officer juga district council ban pej ya ki lat kilenti bakai baka district council kala ban le hendak nangi gi ai jimot hi ba ngila ngin phaidin khendiat ba dan tu ki por ban kaliang giseng balang kala yang ang ti hapo tengar ang ti ban cek ya kini kali ki balik siapo ba chu thu kawan ka jing penthun henry ke district council kala hi ban le ya kata ban cek ya ki trade license jong kali ki ba le si ki barabar kiba persiang ban le saki tourist destination kiba dan hapo saki Thailand ki ki Thailand kiba dan hapo upur usam jongka ke CDC kita ki dijing ajimut bat ngin ap kemilen tip ada hadin by EM3 ila ong ngi ban sa discuss sahabat ki officer ban wat ki dak denti ngin ap kemilen ti kata kapor nakaliang ga jongi ngila de marsen wan ka sarkar ka bathamai ka MDA 1 ho arja khat phara ngela tho in continuation ya kani ga sithi la sau sandali handrai ka suja ba kampoi sino ngila kwaru ban ikondo yo CM hene man bang itho sithi ban pan appointment ngim jio te ban rung jibor ka kamera jong CM ta kalong ka adu kata tangi tip kata ngimla ban rung jibor te ban pan dapan appointment ban ikran ikran madru ngim yo dagi thor ka sithi ru ka suja te kani ka penpau tangi ka we ka mindset bakane ka MDA sarkar kala rai tang ka we ka rai bang inum snap yeno yeno ngin le ka bamon kadikata ka nongrem jong kani ka sarkar ka pemerintah bat kidak kisin ki thau sakata hi